Ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw sha ki paidbah ka thaiñ haba la bha ki surok, ki lynti, ki syngkien, namar ka la pynsuk shikatdei ha ka leit ka wan, ha ka kit ka bah, khamtam ha ka pang ka shitom. Hynrei donkam ruh ban sumar ïa ka bad khamtam ban adkar ha ka leit ka wan ha ka rukom ñiah ïa ki kali, naduh ki kali kamai bad ki kali jong ki riew shimet, ba kin long kiba phikir haba ki ñiah ïa ki kali ki jong ki ban kiar na ka jingpynher stet ne ñiah khlem akor, namar ka ju wanrah ïa ki jingjia aksiden bad ka ïalam pat sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta halor kane ka bynta, ka Khasi Students Union Tyrso Unit, hadien ba ka la ïoh ïa ki jingujor na kiba bun ki paidbah halor ka jingjia aksiden kaba la ju jia man ka por ha kane ka thaiñ Tyrso, ka la mih shakhmat ban maham tyngeh ïa kito ki briew kiba pynher stet bad kiba ñiah khlem akor ïa ki kali jong ki. U samla Playerful Mashli, President KSU Tyrso Unit, u la kyrpad ïa ki nongñiah kali ka thaiñ Tyrso bad kumjuh ïa kiba na kiwei pat ki thaiñ ba kin ym ñiah pynher stet ne ñiah khlem akor ïa ki kali ha ki bynta ka shilynter ka surok jong ka thaiñ Tyrso, khamtam ha ka por ba ki khynnah skul ki dang leit skul bad por ba wai skul, bad ki dei ruh ban ñiah hapoh ka speed limit kaba 30. Ngi na ka liang jong ka KSU, halor ka jingïoh jingujor ka jong ngi na ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Tyrso area jong ngi hi baroh kawei, halor ka jingpynher stet jong ki nongleit ki nongwan lyngba une u surok jong ngi. Bad ka la don ruh ka jingjia ha kine ki sngi ba la dep, ha kine ki sngi ba la dep, jingshah tynrah jong ki khynnah skul, jingshah tynrah jong ki longkmie ki longkpa. Bad mynta ha kane shi taïew ka don ka jingshah tynrah jong iwei i sister iba trei hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Te kumta ngi shim ïa kane ka sienjam kum shi bynta ban kyrpad ïa ki nongleit ki nongwan ba pyndonkam da ki kali ki motor ki jong ki, ba ka jingkyrpad sha phi ka long ba nangne shakhmat ba phin ym bit shuh ban pynher stet ïa ka kali ka jong phi, khnang ban ym don kano kano ka jingmynsaw ne ban buh ka jingma na ka bynta ki riew paidbah kiba leit ïa ka kjat haba ki leit sha kino kino ki bynta. Bad ka buh ruh ka jingma kaba khraw, khamtam ha ki por 8 baje, 8 shiteng mynstep, ha ka por kaba ki khynnah skul dang dei ka por kaba ki mih na la ki ïing ki sem na ka bynta ban leit sha la ki jong ki jong ki skul ki jong ki. Namar ba ki kmie ki kpa kim lah ban leit synran, namar ba ki hap ban leit bylla na ka bynta ban pynbit pynbiang ha ïing ha sem. Te teng teng ki kmie ki kpa ki don ka jingsyier mynsiem namar ba ka la don ka jingjia kum kine ki jingjia hapoh jong kane ka area ka jong ngi. Te kumta ngi na liang jong ngi ka seng ngi shim ïa kane ka sienjam kum shi bynta ban kyrpad ïa ki nongleit ki nongwan baroh ba ïaid lyngba une u surok ba hap hapoh jong ka Tyrso area, ba nangne shakhmat ngi maham ruh kajuh ka por, ba nangne shakhmat ba phin ym bit shuh ban pynher stet ïa ki kali ki jong phi ha kaba phi ïaid lyngba une u surok. Namar ka don kano kano ka jingmynsaw, ne la don kano kano ka jingjia ba sngewsih lada phi pynher stet ïa ki kali ki jong phi. Ba nangne shakhmat ngi lyngba kane ka jingpynmih jong ngi, lyngba kane ka khubor, ngi kyrpad ruh ïa ki kmie ki kpa lane ki riew paidbah, lada phi dang lap pat ïa kino kino kiba pyndonkam ïa ki kali ki motor, phi dang lap pynher stet ïa ki kali ki jong ki, sngewbha pyntip sha ngi ka seng. Na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ïa ka sienjam kaba ngin leh na ka bynta ka jong ki. Ngim banse ban phah ïa ka kti ka aiñ lane ngin lah ban leh da kano kano ka sienjam kaba pynshitom ïa ki, la ki dang leh pyrshah na ka bynta kane ka kam. Namar ba ka buh shisha ka jingeh kaba khraw na ka bynta ki nongleit ki nongwan, bad ka buh ruh ka jingmynsaw na ka bynta ki nongleit ki nongwan ba pyndonkam da ka kjat ha kaba ki leit sha kino kino ki lynti, lada kine ki nongpyndonkam da ki kali ki motor pynher stet ïa ki kali jong ki, ka buh ruh ka jingsyier na ka bynta ki nongshong shnong ba hap hapoh jong kane ka Tyrso area jong ngi baroh kawei. Bad ka jingkyntu ïa ki driver ka long ba sngewbha ban ïatrei lang na ka bynta ban ym don kano kano ka jingeh na ka bynta ka jong phi, ban ym don kano kano ka jingeh na ka bynta jong paidbah, kan suk na ka bynta jong ngi lang hi baroh, na ka bynta ban ym don kano kano ka jingmynsaw haba ngi ïaid ngi ïeng, bad kam don ruh ka jingeh na ka bynta jong phi ki nongkamai.